competitive but ban pensyairo syaki fighters ki jongi ngimut ban pelong ya kaneka fourth Northeast Kickboxing Championship 2026 kaneka dei kapap long daka Northeast Kickboxing Association neka but ngin organize pat hang ne pat daka All Meghalaya Kickboxing Association hang ne hapoga jella Meghalaya ka jongi kane kade hadin bun snam kabangi la jupelong ka las kabangi pelong ade u arjar khatnyau hangti hapo kokrajhar hapo bodolan arjar khatnyau ya ka third Northeast Kickboxing Championship ti nadu kitu ki por nge klamyo so ban pelong ti hauni usnam bamanta ngela ya khot beng ye ki parlok ki jongi naman la ki state jo ka Northeast barakawai ti dakawi kasur kelayam jorlang ban pelong hang ne hapo shillong di nakaleng ka jongiru jongka All Meghalaya Kickboxing Association ngila pedeng ya ka jing terwa jongka Northeast Kickboxing Association ban pelong ya kaneka fourth Northeast Kickboxing Championship hang ne hapo nongba shillong jongi ti ngila yo ya ka jakaru hang ti ngimut ban pelong hang ti hapo Bharat Scout and Guide Meghalaya Bharat Scout and Guide hang ne hapo nongba shillong kaban salong nadu ka arpo khandai tarik hadu live way tarik jong mentau benai Januari arhajar arpon riu kane kalong kum sibentaro ban aimen simlem ya ki khna samla ki jongi jong ka Northeast barakoi bat ha kaju ka poru kan long ka platform na ka benta ki fighters jong ka Northeast barakoi ban wanra ya ka wei ka platform lengba kane ka Northeast Kickboxing Association kan neka te lengba kane ka neka kan ai ka platform ka babha na ka benta ki khna samla jong ka Northeast barakoi bat ngila shim khiaro ban jit ki khna ki babit na po Northeast ban le ya le kai shabar jong ka India ro te kata ka de ka jing thmu jong ka ne bat ha ka ju ka poru ban wanra ka jing ya tali ha pedeng ki para Northeast ki jongi namar mdei tang ka jalla Meghalaya ka ba sham jing ki wei pat ki jallaro ki sham jing lada ki le shabar jong ka ne ka Northeast kibun pha ka kumta ka jing ka partialities ru ki don hi bat ka jing ru ha ka wai de bat bun ki liang ru ka don hi te lada ka Northeast ka jongi barok ka wai lada kam don ka jing yatli te kamut na shathi sha plain area kamut kin sa kumta kinam khin snap hero em namar ba ki khna na po Northeast jongi ki de ki khna ki ba khlain ki ba shat ki ba khlain ki ba khamlong strong ba hi kar kum le kai ru te dei nak ta ka dau ki kwa ban nyon yi ki breu ki jongi jong ka Northeast wat jong ka Meghalaya ka jongi ro ngi sham ha man la ki national championship te lengba ka ne ka Northeast Kickboxing Association ka ne ka kan ai kata ka jing ya rap na ka banta ki fighters ki jongi bat yaki we pat ki jallaro ki ba sham jing ha ka bai de bat kino ki banta kata ka de ka jing bat ban wan ra ru ya ka jing ya telilang hapo ki state jong ka Northeast barakawai kata ka de ka jing thmu ka jongi ni pelong hang ne bat ngi long meeting ro bat ki members ki jongi jong ka amka jong ka All Meghalaya Kickboxing Association ya ka jing terwa jong ka ne ka Northeast Kickboxing Association ka ne ka ngila kloi ban pedeng bat dei nak ta ka dau hi man ta ka sngi ni sa wan hang ne ban pensyai bat ban ai men simlem ya ki khna samla ki jongi ki balai kai ya ka kickboxing namar ban na ui usnem sha ui usnem ka kickboxing kala dei ka wei ka ba roisted bat ka ba ki usted ha baro ki liang namar ba ngibun ki coach ngibun ki instructor bat ki school ru ki la bun bha ki ba shim khya ya ka ne ka kickboxing namar ba ka dei ha ka ju ka por ka dei ka sports ha ka ju ka por ka dei ka fitness bat ha ka ju ka por ka dei ka self defense phi ina ka wi ka por sa ka por ni isipun ki jing takadau ki wat na kaleng ju ki mi ki paro ke la kloi bha ban pha ya la ki jung ki khun ha ka ne ka kickboxing te kata ka dei ka jing wan ka jung hi man ta ka sngi but nga ai khublei hak ne ka por ki parlo ka jonga ya ka ba menta sipor nga dei u working president jong ka ne ka Northeast Kickboxing Association but Putul Sonowal udei na po Guwahati idei general secretary jong ka ne ka
North East Kickboxing Association jong ka neka but i members jong hi jong ka neka hi bawan lang nanti na po Guwahati ti nga so kamen ba ngia don lang ki members ki jong hi but karmen skamro ba kan ne ka North East Championship kan long ka championship ka ban sak kan mau na ka benta ka jalla Meghalaya ka jong hi baro ka wei ti kata ka jing thmu ka jong hi ban pelong ya kane but ni pelong ya kane kamut tiny thoughts kamut ye kibarit nadu south snem hadu khandai snem ni ong tiny thoughts tingi don la kijong pat ki small medium ki small size medium size but ka big size ki khna rit ro nang ta kan don ka sub junior ka junior but ka senior men and women but ngin don pat hangne ka category pat ngin don ka semi contact point fight ka kick light full contact low kick bat ka K1 kita kindon hak ne hapo ka championship ka ba sa pelong nadu arp khandai hadu lai phui tari jong man tau penai tinga IT ru hang ne khndiat ban in kren putul sonwal ban pen shailem he will brief a little bit hadu menta te kibala confirm kamut ka Assam Arunachal Pradesh Meghalaya Manipur Nagaland bat Sikkim te Mizoram te sa stang naka Tripura kin sa ai jingtip yang i ha shwai ka khatsan tarik kiban banwan man shimta ha kaneka North East Championship nakui ka jala kin don bek umduna ya ka saupho sanphung de ite andrei kan sa khambun bha te kari na po Manipur bat na Assam bat na ka jala Meghalaya hi andrei hadu menta na ka leng jo ka Mizoram te ki kidang ong kumbalai phongut te na ka Sikkim kumba sau phongut na Nagaland ro kumta kum hapo san phongut te kin hapo kini ki khatsan tarik te kin sa nang ajing tip shu yangi ba kat nongut kinwan hakabai de bat ka khusnam ngila perkhat kumne namaro man kapor ki shat ai betang ya ki medals bat ki certificate bat ki trophy si nakaleng ka jongeng in ai ki certificate ki medals bat ki trophies handai na ka benta ki tu ki ba yo ye kini ki best fighters te kandon ru ka cash prize na ka benta ka jongki but kandon ru hang ne ka professional fight ka bangin sa bu tang artili ki category ka low kick but ka K1 ngin pelong ya ka professional fight hagbai dei but kane ka North East Kickboxing Championship ka bahang ne apo jala ka jongi ka kane ro hoy kin qualify hapo final ro ki khna ki jongi am hang ne bai thi hapo shalong bai namar bangin pelong baro laisni tingin pendep shwa ki kini ki championship baro te hakabakut ka last day ka dei life wei tarik ngin pelong ya kane ka pro fight ro na ka banta artili kini ki category ya kane ka championship kade ka fourth North East Kickboxing Championship ti ngim pat yo nang noro ki jingkarshan nakaleng jo ka government ne nakaleng kino ro hendrik ni syo menta tang naka jongka North East Kickboxing Association hi but ngidon hi ki parlo parjor ki well wishers ki jongi ki ban sponsor na ka benta kane ka North East Kickboxing Championship ti nakaleng ka jongi ngila airo ka letter hai chief minister padon borom ka jongi ban pelong ya kene ka North East Kickboxing Championship nadu kini ki uni usnem arajar aposan ti ngekermen skam ba insa shim khalem na kabanta ka jongi ha kete kesingi ngila persang ban approach te nakaleng ka jong kiru kishim kya namar ba kadai jong ka North East te kamde ban shim kya tang ka Meghalaya marwai namar kan sa kya bha te nakaleng jo ka Assam nakaleng jo ka Manipur te kui ki jelaru kan sa don ka contribution nakaleng ka association ka jong ki
di lengba da katahi ngin Kermen Skemba ngila le 7 pelong ya kene ka championship. Ha ha. Okay. Hmm. Hadu mentahi hakabai de bat kickboxing te ki khna ki jongi hakabai de bat ka kam ka jam impat yo kano kano ka jing yarap ne kano kano ka kam ka jam te ngela persang haga jing sisa hendrai nakalang jo ka government le se kindang pending hi hendrai ngila persang hi ban approach hapo ka police department ro ngala ai ka letter men shwa hapor badang don i DGP barim ro ti hendrai ka jing mentoi ki khna meghalaya ki jongi ki bala wanra ka medals na ka national championship ki haduk menta ki dang yo tang ki scholarship hi ka ba ki khna ki yo na ka neka jing lekai ka scholarship na ka menta ki gold medals silver medals but ka bronze medal ti kumba hakini kisna baladat kumba arpo ingut ki khna jongi ki dang yo ya neka scholarship kadeka chief ministers scholarship fund kadeka to hi. सबसे पहले मेघालय किक बॉक्सिंग एसोसिएशन को मैं नॉर्थ ईस्ट किक बॉक्सिंग एसोसिएशन की तरफ से धन्यवाद देना चाहता हूं क्योंकि हम लोग का जो थर्ड नॉर्थ ईस्ट किक बॉक्सिंग चैंपियनशिप हुआ था लास्ट कुकराझार में, उसके बाद अभी 2-3 साल गैप हो गया, उसके बाद दोबारा हम लोग नॉर्थ ईस्ट किक बॉक्सिंग शुरू करने जा रहा है 28 जनवरी टू 31 जनवरी 2026। यहाँ पे पूरा नॉर्थ ईस्ट का टीम आएगा। उम्मीद करता है हम लोग 500 से 600 पार्टिसिपेट होगा। हम लोग का ये जो टूर्नामेंट होने जा रहा है उसमें सेमी कॉन्टैक्ट, पॉइंट फाइट, लाइट कॉन्टैक्ट, लो किक और K1 का रूल में टूर्नामेंट होगा। सब जूनियर, जूनियर, सीनियर, मैन, वोमेन। तो ये उम्मीद रखता है ये टूर्नामेंट बहुत ही अच्छा से होगा और आप सबको ये टूर्नामेंट में मैं वेलकम करता हूँ। थैंक यू।